Da ka jingsngewkhia kaba jur halor ka jingshah lehbeiñ ki paidbah nongshong shnong jong ki phew tylli ki shnong ka thaiñ Mawrong, tang namar ka jingleh meinah ki bor ka tnat MeECL ban ai ka jingsam bording kaba thikna sha kine ki shnong. Ha ka 27 tarik u Naitung 2022, ki nongïalam ka Synjuk ki Rangbah Shnong Ri Bhoi District jong ka thaiñ Mawrong ki la leit ban ujor ïa kane sha u Assistant Executive Engineer ka Umsning Distribution Subdivision, MePDCL Umsning. Ha kane ka jingleit ïakynduh ïa une u rangbah ophisar ka MePDCL Umsning, la lam khmat da u Bah B B Makdoh kum u chairman lem bad kiwei kiwei ki rangbah shnong. Haba kren bad ki nongthoh khubor, u Bah Makdoh u la pynrem jur ïa ka jingleh shiliang ki bor ba dei peit ïa ka MeECL Umsning halor ka jingsam bording kaba thikna sha kine ki 10 shnong, namar ki paidbah nongshong shnong ki lah ban ïoh ïa ka bording tang katto katne sngi ha ka shi taïew, bad bun sien ki hap ban shong dum bad mad ïa ka jingeh kaba har rukom. U la ïathuh ruh ba wat la kine ki 10 shnong ki long kiba thikna bha ïa ka rukom ban siew ïa ka bai pyndonkam bording, hynrei ka jingsiew ka la shu long pynban ka jingpynsyrwa ïa ka pisa jong ki, namar kim ïoh satia ïa ka bording kaba tei hok ban ïoh. Lai sien saiñ ruh dukut ha kajuh ka jaka. Ha kajuh ka jaka ruh dukut lai sien. Nangta kaba ar ka long ba ha katu ka sngi shi kynta ki sahkut ki nonghikai skul kiba leit skul, khynnah skul, ka short ka light hapoh surok. Mynnin ruh dang short ka light hapoh surok. Ki khynnah skul hap het hap rit. Kan sa poi ka por, sir, ngin ïathuh ïa phi ba kan don ka jingmynsaw, kan don ruh ka jingïap. Mar la jia ha ki khynnah ap masi sha khlaw sha lum sha ei, to ha surok te ki bapli kali te ki dang tip, ki dang nang bniang. Katba ngin phone ïa u lineman ba don shano, hap ban pynlip naduh na Umsning ka light sha ki. Ha Umsning ka don ka light, hynrei tang ka light Mawrong kaba lip. Shiphang ka barrel, shiphang ka sainar lei ba dukut man ka por. Kine i ki poles mynta, ki don ki poles kiba la kynriang sa ban kwah. Ym don ka jingrepair. Kaei kaba ngi mut ban ong ba ka kali ka long shano ka light jong ngi. Kaba ngi siew te sir, lada kine ki shnong baroh, baroh 20 tylli ki don ki shnong kiba palat ïa ka 250 shadrong ki long ïa. Ki don kiba 150 shadrong, lada ngi kheiñ average tang 150 ïing kawei ka shnong ruh, lada 500 shi ïing ruh, katno ka la mih. Te balei ym lah ban thung tang uwei te regular lineman. Te kaei kaba ngi shem ka long ba ka jinglip light jong ngi shane sha Mawrong Road ka long kham pher ban ïa kiwei pat ki shnong. Ka light ka don, hynrei ngim ju ïoh. Shiphang la ai daw ba la dukut ka barrel. Kaba bun ka long ba ka dei ka jingdukut jong u sainar. Ngin ïathuh ïa phi ba tang hapoh une u taïew mynta lai sien ka jingdukut u sainar ha kajuh ka jaka. Sa ha kiwei kiwei ki jaka ki jingdukut ka long kumba lai saw sien. Te ka jingeh mynta ka long ba ha kine ki sngi la sahkut lut ki kali, ki khynnah skul kiba ïaid biang, ki nonghikai kiba leit skul ki sahkut lut namar ba ka short ka light hapoh surok. Te nga buh ka jingkylli ka MSP, hato ka MSP, MeECL ka ap haduh ban da jia ïa ka jingïap, haduh ban da jia ka jingmynsaw. Namar lada short ka light hapoh surok mutdur ma phi, ki kali ki hap ïeng da ki kynta ban ap, ban weng, ban off ïa kane ka light. Te kaba ngi kyntu kane ka por ngi wan ban kynduh ban pan ïa ka jingshai ba na ka liang jong ngi, i Mawrong area, ngi la contribute shibun ha ka jingïadei bad ki bill light. Ngi la siew regular ïa ki bill light. Hynrei sngewsih ban ïathuh ïa phi ba haduh mynta ngim don ïa u regular lineman ban trei. Une uba trei mynta la ar snem u shu long tang ba u shu ïarap mon sngewbha. Para shnong para thaiñ jong ngi nangne ngim don ïa u lineman. Te shano kein ka bill light kaba ngi siew man la u bnai ka leit. Haba tang ïa une u nongtrei uba 8000, 10000 ruh kim lah ban siew. Te kaba kham sngewsih shuh shuh ka long ba ki poles la jan kumba marshiteng kiba la sa tang ban dukut. Ki sainar kiba shu dukut lynter man ka por. Lada dei ba lip lut ka light baroh kawei ka state lane baroh kawei ka dong Ri Bhoi, lada dei ka load shedding ba kin pyntreikam, ngim sngew ei ei. Hynrei kaba lip, ka jinglip light sha ngi ka long ba ka dei ka jingdukut jong ki sainar, ka dei ka jinghap jong ki barrel. Katba ka light ka don, ka power ka don. Phin da kheiñ da ngi la contribute shibun da jingïadei na Ri Bhoi.